Mynta ka sngi paralok ngan wanrah sha phi ka khubor. Ka Iran ka la pynïap 20 ngut bad kem kumba 4000 tam naduh ba sdang jong ka thma, la ong ka UN. To ngin ïa sngap. Ka Iran ka la pynïap ym duna ïa ka 20 ngut ki briew naduh ba la sdang ka thma bad ka Amerika bad ka Israel ar bnai mynshuwa, bad ka la kem ïa palat 4000 ngut halor ka jingkynnoh ba ïadei bad ka jingshngaiñ jong ka ri. Ong u Volker Turk, u heh jong ka UN kaba peit ïa ka hok ka longbriew manbriew. U Turk u la ong ba ym duna ïa ka hynñiew ngut ki briew ki la shah pynïap ha kaba ïadei bad ki jingïakhih ha u kylla lyngkot. 10 ngut namar ka jingkynnoh ba ki dei ki dkhot jong ki kynhun pyrshah, bad ar ngut halor ka jingkynnoh ba ki dei ki nongsyntiat. Ki bor synshar jong ka Iran ki la pynïap da ki hajar ngut ki briew ha ka por jong ka jingïakhih pyrshah sorkar ha u bnai kylla lyngkot, kaba dei ka jingkulmar kaba jur tam hapoh jong ka ri Iran. Naduh ka por jong ka Islamic Revolution jong ka ha u snem 1979, ki kynhun kiba ïada ïa ka hok ki ong ba ka sorkar ka la bteng ban pynshitom beiñ ïa ki nongpyrshah ha ka por thma. Ka Iran ha u kylla lyngkot ka la kyntait ïa ka jingpynrem jong ka UN Human Rights Council kum kaba la pynlong ka saiñ pyrthei. Ha ka taïew ba la dep, ka Iran Human Rights kaba don ha Norway ka la ong ba ym duna ïa ka 3646 ngut ki briew ki la shah kem, ha kaba ym duna ïa ka 767 ngut ki la shah kem hadien ka jingsdang ka jingsangeh thma ha ka 8 tarik u Ïaïong. U Turk u la ong ba bun na ki hajar ngut kiba la shah kem ki la shah pynduh jubor, shah pynshitom beiñ ne shah pynshitom beiñ ha kiwei pat ki rukom leh bejot, bym long briew bad pynjah burom, kynthup ïa ka jingpynbor bad teng teng ki la pyni ha ka television ïa ka jingphla pop bad ka jingpynïap thok. La ong ba ki briew shimet na ki jaitbynriew bad ki niam rit paid ki la don ha ka jingma kaba khraw. Da ki phew ngut ki koidi ki la shah pynkynriah sha ka jaka bym lah ban tip khlem da don jingtip ei ei shaphang ka nosib jong ki. Na pdeng jong ki kynthup ïa u nongïasaid aiñ jong ka hok longbriew manbriew u Nasrin Sotoudeh, u la ong. U Turk u la ong ba ka jingkoit jingkhiah jong ka Nobel Peace Prize ka Narges Mohammadi la ïathuh ba ka la nang sniew hadien ba ka ngat ha ka jingpang klung snam bad ka jingpang jong ka ka la nang jur shuh shuh namar ka jingpang kaba la slem bha kiba la don lypa kiba mih na ka jingshah kem jong ka. U Turk u la ïathuh ba ka Chabahar Prison kaba don ha ka thaiñ shatei lam mihngi jong ka Iran ka la ïathuh ba ki bor pahara ki la pynïap ym duna ïa ka phra ngut ki briew bad pynmynsaw ïa 20 ngut hadien ka jingïakynduh ïa ki briew kiba pyrshah ïa ka jingpynsangeh slem ïa ka jingsam jingbam. U la ong ruh ba ar ngut ki nongshah set ki la ïap ha ka jingshah set ha kawei pat ka patok ryngkat bad ki dak ba ki la shah pynshitom beiñ. Khublei shibun.